Kane ka dei ka Batesi TV. Ka jingkhuslai mynsiem ki paidbah halor ka jingpynduh noh ïa ka lut 500 bad lut 1000, ha kaba ki paidbah ki hap ban leit thep bad bujli ïa kine ki lut ha ki bank, ka long kaba pynbun kam katta katta ïa ki paidbah ha kaba ki hap ban ïeng lain ha ki bank bapher bapher. Hynrei wat hapdeng kane ka jingeh, pynban ki la don ki longïing na Laitkor kiba la pynpaw ba ki artylli ki lut 500 ki la shah kyntait ha ki bor pynïaid ka kseh bilat Meghalaya Rural Bank kaba don ha Laitkor. U Bah Plansing Kharmon bad ka Kong Diana Kharkongor ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah pruid khulom saw kitei ki kot 500 tyngka, ïa kaba ki la thmu ban pynthep ha ki account jong ki khun jong ki. Ka bank ka la pruid ïa kane ka pisa da ka dak kaba saw. Te na ka liang ka jong nga kum u kpa, na ka liang ïa kane ka pisa jong ki khun nga la shem ka jingeh. Ba ïa kane ka pisa ki ong ka pisa ka bym leit, ka pisa duplicate. Te hynrei nga kum u kpa nga la shem ka jingkitkhlieh ïa ki khun, nga la wad kylleng ka lad, kylleng ka lynti ba ngan wad na bynta jong kane ka pisa, ba ïa kata ka pisa duplicate ba ngim ithuh, ngi la wad, bad ngi la wad kylleng ki paralok parajor. Ngi la wad ba ngan pynthikna ïa kane ka pisa ka dei ka pisa kaba ïaid. Hynrei nga pynpaw da ka jingsngewsih ba kane ka bank ka la cross ïa kane ka pisa, ka ong ba kane ka pisa ka dei ka bym ïaid, ka dei ka duplicate. Te na ka liang jong nga kpa nga shem ka jingeh namar ngi trei shitom da ka bor miat bor phad. Bad ngi riap ngi ring shalum shuwa ban ïoh ïa ka pisa ban trei ban ktah. Te ngi pynpaw da ka jingduh ïa kane ka pisa 1000 tyngka, nga pynpaw da ka jingsngewsih ba ka bank ïa kane ka pisa ka ong ka bym leit. Kat ha ka jingphah check ka jong nga ïa kane ka bank, ïa kane ka pisa ka long kaei kaba leit kane ka pisa. Te na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ha khmat jong phi mynta ba ïa kane ka pisa, te balei ba ka bank ka leh kumne? Ïa kane ka pisa kaba leit ka ong ka khlem leit. Te nga pynpaw ïa kane ka pisa mynta ki khun jong nga ka dei u Paia Baskhem bad ka Ïohjingsuk Kharkongor kaba wan thep ïa kane ka account number hapoh ka State Bank Laitkor Seh Bilat. Kaba thep ïa kane ka pisa, kaba la cross noh ïa kane ka pisa, hynrei nga ong kyrpad ïa kane ka bank ruh. Lada kane ka bank ka sngew don jingartatien ïa ka pisa, kam dei ban cross ïa ka pisa, ka dei ban pynphai noh sha ngi ki trai ki. Hynrei ngin wad da ka jingkhuid, da ka jingsuba kaba itynnad. Ka pynpaw mynta ïa ka bank ba kane ka bank ka cross da ka saw ïa ka pisa kane, ka pynpaw ïa nga da ka jingsngewsih. Ha kawei pat ka bynta, na ka liang ki bor pynïaid jong ka bank, ka Kong B Passah, Branch Manager kane ka bank, ka pynpaw ba la kyntait ïa kine ki lut bad la pruid khulom saw ïa ki, namar ka jingartatien ïoh kim dei ki pisa shisha. Ka la pynshai pat ba hadien ka hukum na ka head office kaba la bthah ban pdiang ïa kitei ki lut 500, namar ki don ar jait, ïa kaba ki don ki lut 500 kiba ki machine ruh ki kyntait. Ka jing cross jong ngi kane ka long tang ban pynshisha shuwa, namar ba ngi ruh ngim don machine hangne, te ngim pat tip kaba dei ne kaba lait. Te mynta katkum kane ka pisa ka long ba kine ki lines hangne ki long rong ïong. Te katba kiwei kiwei ki pisa hangne ki long rong lieh. Te mynta ngi la ïa confirm sha head, te ki ong shim ba ïa kine ki pisa kin check shathie, ngi la phah thoh ka account number bad ka kyrteng jong ki. Lada ka pisa ka dei, ngin shim beit, kin thep beit sha account, bad lada kam dei, te ngin sa pynphai ïa ki briew kiba ai ngi kine ki pisa. Namar ngim pat don machine, te da ka la cross check ka machine, da ka pisa kaba dei ngin shim, ka pisa ka bym dei ngin pynphai ïa ki briew. Kine ki latest note mynta ki mih kumne baroh ar. Te ka long kaba la pynkulmar jingmut bha ïa ki paidbah ban jied kano kaba dei bad kano kaba bym dei. Hynrei kawei kaba ngi shem, ha kaba ngi peit da ki khmat jong ngi kumne ka long ba kitei kaba shisha ka shai bha kine ki line jong ka RBI, bad kane ka kolor da ngi buh kumto ka long green baroh ar, da ngi turn da kumto ha lait, katei kaba shisha ka la kylla dead, katba kane pat kaba thok ka sah i green kumne. Te kita ki long kiba ngi shem. Bad kaba ar pat ka long ba da ngi rah sha ki machine, kito kiba mynshuwa kiba check ïa kine ki pisa, ïa kine ki kyntait. Katba ïa kita ki pdiang. Tang kata hi kaba ngi shem na ka liang jong ngi. Te na ka liang jong ka branch, ngi kwah ban ong ba kino kino kiba ngi, tu ka sngi ngim pat thikna, ngi da ai sha phi, wanrah biang ïa ki, ngin thep sha account jong phi. Lada ka don ka jingïapher, ngin pynphai pat sha ki trai account, lada ka dei kiba bha, ngin pdiang ïa ki. Kane ka dei ka Batesi TV.